Kaseng Hinyotrap Integrated Territorial Organization Hitua po kajing alam jomba don bok takar kuma president mentakasi kalet ben pensange ya kajing tungkam bian hapo katanat program implementation and evaluation but kane kajing let jong hito ki pulit ki khang niki banrung hapo office jong katas secretariat jong noklek building banikundu director jong program implement and evaluation Hakaji Akram President Kaseng Uba dan Boktakar Hadian Bela IT Yaka Memorandum Show Assistant Director Uba NR Khashadi Ulang Bakaseng Klatoy Kashiti Show Director Ban Pensangya Yaka Jing Tungkam Namal Kadang dan Kajing Tai Halok Reservation Policy Pada Kajing Tungkam Kalong Bia Namal Atung Yaka Wei Gabriel Klam Dapen Mi Yaka Nukanuk Advertisement Nakaliang Kaseng Kelakan Syai Bakim Dani Eben Persya Ikan Nang Tapkam Rela Dadin Ba Indah let dakalinti ka badai ringkat bagi kendan ai dan jingwet rela daki mut bele sap tang namar baki dan jing itu ban namar beidei nakalong yang ka badok bat kaseng ka ong ba tang ini badok rei buan ki badok balada I ai ini we kamut baya ki weru de ban ipad ya kakam jing shangi de ban yikundo I director jangka program implementation and evaluation kalong gum nemo hadian bang yo ka we ki ka halor Kashti Kablapa to Minister Jumka PHC Soil and Water Conservation Marcos and Marak Hangni Kashti Kabakat Patrick Mi Arhajar Arpulai Ulato Su Director Jumka Program Implementation and Evaluation Patch Secretariat Nokrek Building Lopan Lachmer Wangumne Ba Enclosed, please find her with the application along with necessary testimonial certificate in respect of Srimati Jenny G. Moment, daughter of late PG Moment, who is applying for the post of a peon in your office against existing vacancy she held from a poor family background and the sole breadwinner of the family, who is a petitioner mother expired during the 2021. As such, there is no support to her kanegishti ketika pala pa to minister jongka PHC bat jongka soil unjuk Marcos and Marang tena kaliang gujungi nitho da kaneka memorandum kashti show director jongka program implementation and evaluation Bang Kumar hangni ngila highlight bangila ong ba kat leo bamtali ka kep nidang yatai bahaya halot kadang ton ka debate halot ka roster ani ka ta ka roster reservation dan ka roster policy hane ka ta reservation policy apa ko jala ko jungi te habangi pet pat ya kata ka jing tha ko jung kamba long bian claim the khot kata ka advertisement ka exam dan proses ke prepare tengi nakaliang ko jungi ngimdon problem ngimdon iya itu inong apply ta ka kam henry de jin ba elect ka lenti ka badai komot kata ka de lenti ta ka bayat deki rule and procedure tingem dan jingwet henry la deki mut banle sop tang na barbaki dan jing itu pat hangni ru ban suong ba iwan na kalong yeng ko baduk ha po jela me khla jungi indai tang mai henry deki hazar mut ki long yeng ki bawan na kalong yeng baduk lada ai ne ko mut ye ki we de banai tena kaleng ko jungi khot advertisement pat de ban ya ru deki exam bin niktai kat kum ka lenti jong ka ai lum kum ta ni na ka seng hang ni ngila tho shai ba kumbang ila de aisin jing sneng teng yep siaman kane sokar jala ba ngin yak sing ka shere nginum sen bain ru banyak mek sesien lada phipni yingi de kilenti ke ba sher kai de kilenti ki bamdei pause ka hitoru kan spni lang ipi de kilenti ka ba sher kai ta ka bayat ta ka bor jong ka ai lane lag bangin yalam ye ngin tan pi sing bisha I ong hangni claim mention ye ka permanent mention ye contractual henry whatever be henry ka NPP hi la ne chief minister lo ong ba ka rukom thongkam thongjam manta kan de ka ba khoi ka bospa henry balai gadang mi nang ne kumban shu bandrap le dei kan da kata ka NPYF la ne kata ka seng kita ki National People's Party kita ki kunhon samla ki ong we will fight against corruption ngin pit kai sha ba menta kinut ne ban kren yo ne minister jongki la ne yo to MLA candidate lani utau boy la yakun teng nak ta NPP hato kin not nam man kan percaya halor kini ki kam lada ka dei ka 89 days ru jing shisha la dei ban khot pe ka advertisement namar ba menta kat kum ka to ka rustar ru kala dep kan nak basai te balai dang yele sop kani kam dei ka ike dei ka dei tang ban sukwa ban penhun yigi kato kan tengi na kalian jungi ya ka kam ka ba yede hi ka corruption lani ka bam sap
ngi ni kon bet namar ba ai bu tei bu de hok ban yo de ban yo oi pat kat kum kan ni jingle ka balong be an sikat de ye namar ba umla ban thungkam pat ni kwa ru ban pan jingai jing sai na ko sarkar ba balai ga le kum ni bat hatu uni minister udon bor mo ban pen i ye ta ka bor ke jong da ka balai kum ni tetang itai kumba ka hitu ka yang namar kari ngin jai don rengkat bat kabri nyotrap bat nga kenturu ya ka sarkar bat ni maham jor ba wat num yele kam kai namar ba ka hitu ka don keleng kala ru don hapo ke office kani ka tai namar ki breu ke support kani ka tai ngi don bi ke jing tep da phiele butu dan ne phiele ta kono kam Ini kan ditanggali kau ini. ngi wi ya kata ka pos ni ya kran than namar ba kiwei ba hangni ngila kran ba shay ta ngi dawa bakin pemi ka advertise kamat dai ka wei na ar kat kum ka police reservation policy le kala kran shay lada kadang kadai 9 or less ya kito na reserve ka bomot ya khasi jentia te ya kita ke post ngi impli ya ki ba ngi kran ba ya specific tek ba balai kala ja kumne ba ngi kwa ruban shay ba ki dei ruban I advertise but ya kan ni kim dei ban thung lada ki thung to kumot kin se kan du jing e bat ngi dai ling ba ki bor chung an ke